Ka jingpule na kitab u Baruk, ka lynnong ba 4, dkhot kaba 5, 12, 27 ruh 29. To sngew shngaiñ ko paid jong nga. Ko jingsah nam u Israel ym shym dei na ka bynta ka jingpynjot ba la die ïa phi sha ki jaitbynriew. Hynrei la aiti ïa phi ha ki nongshun jong phi namar ba phi la pynbitar ïa U Blei. Namar ba phi la pyndom ïa uta uba la thaw ïa phi da kaba kñia ha ki ksuid bad ym ha U Blei. Phi la klet ïa U Blei bymjukut uba la sumar sukher ïa phi, bad phi la pynsngewsih ïa ka Jerusalem kaba la pynsan pynrangbah ïa phi. Naba ka la ïohi ïa ka jingbitar kaba wan hiar halor jong phi na U Blei. Bad ka la ong, to shah shkor phi ki para marjan marpa ka Sion. U Blei u la phah ka jingkhuslai kaba khraw halor jong nga. Namar nga la ïohi ïa ka jinglong mraw jong ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong nga, ïa kaba u bymjukut u la phah halor jong ki. Da ka jingkmen nga la sumar sukher ïa ki, hynrei nga la phah noh ïa ki da ka jingïam bad ka jingkhuslai. Wat kyrkoh seh ïa nga, ko riew kynthei bad kaba la duh shibun ki khun. Nga la shah ïeh rangli namar ki pop jong ki khun jong nga, namar ki la lyndet ïa ki aiñ U Blei. To sngew shngaiñ ko khun jong nga bad to kang sha U Blei, naba ïa phi yn sa kynmaw da uta uba la pynngat ïa kane halor jong phi. Namar kumba phi la thmu ban ïaid sakma na U Blei, to wan phai da ka jingshitrhem ba shiphew shah ban wad ïa u. Namar uta uba la pynngat kat kine ki jinglanot halor jong phi, un sa wanrah ha phi ïa ka jingkmen ka bymjukut lem bad ka jingpynim jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 69. U Trai u sngap ïa kiba kyrduh. Kiba duk haba ki ïohi ïa ka kin sa kmen bad ki dohnud ba wad Blei kin ki im ba. Naba U Trai u sngap ïa kiba kyrduh bad um ibeiñ ïa la ka jong kiba shah teh mraw. To ki bneng bad ka khyndew kin ai ka jingïaroh ïa u, ki duriaw bad baroh lyn kaba khih ha ki. U Trai u sngap ïa kiba kyrduh. Naba U Blei u wanlam ïa ka jingpynim ha Sion bad un sa tei biang ïa ki shnong ka Judah ba kin sa shong sah hangta ha ka jingïoh kynti. Ki khun jong ki shakri jong u kin sa ïoh pateng ïa ka, bad kito kiba ïeit ïa ka kyrteng jong u kin sa shong sah ha ka. U Trai u sngap ïa kiba kyrduh. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 17 haduh ba 24. Ki 72 ngut ki la wan phai da ka jingkmen, ki ong, ko Trai, ha ka kyrteng jong me wat ïa ki ksuid la pyndem hapoh jong ngi. Te u la ong ha ki, nga la ïohi ïa u Soitan ba u hap kum ka leilieh na bneng. Ha khmih, nga la ai ha phi ïa ka bor ban ïuh roit ïa ki bseiñ bad ki ñiang lartham, bad halor ka bor baroh jong u nongshun. Bad yn ym don ei ei kaba pynmynsaw ïa phi. Hynrei wat shad kmen ha kane ba ïa ki ksuid la pyndem ha phi, pynban to shad kmen ba ïa ki kyrteng jong phi la thoh ha bneng. Ha kata ka por U Jisu u la sngewkmen ha u Mynsiem Bakhuid bad u la ong, nga ainguh ïa me, ko Pa, ko Trai ka bneng bad ka khyndew, namar ba me la buhrieh ïa kine kiei kiei na kiba stad bad kiba sian, bad me la pynpaw ïa ki ha ki khunlung ki khynnah. Hooid ko Pa, me la leh kumba me la ibit. Ïa kiei kiei baroh la ai lut ha nga da u Kpa jong nga, bad ym don ba tip u Khun u long uei lait tang u Kpa, lane u Kpa u long uei lait tang u Khun, bad uta ha uba u Khun u kwah ban pynpaw ïa u. Te da kaba phai sha ki synran, u la kren jar jar ha ki, suk ki khmat kiba ïohi ïa kiei kiei kiba phi ïohi. Naba nga ong ha phi ba bun ki nongïathuhlypa bad ki syiem ki la kwah eh ban ïohi ïa kaba phi ïohi, hynrei kim shym ïohi, bad ban ïohsngew ïa kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym la ïohsngew. Ka Gospel jong U Trai.